Iro itrai, hallelujah, sajisen nga ai ngo yo belai, nga sngaw ngo yo try, nga tip yela de, bo Jisu ya nga, na pedeng jong piro, nga ngai pi sngaw thu bo Jisu ya fi, ngi long kum ne, pi long kum ne, deka jing ke so belai, nga yo weri pi, bat nga ye kentu ye pi, to ngini ai, syo belai ka buram, u belai jongi, ulong badai hok ban yo ka buram, bat ka jing roh. Kene kapor ngawan sepi ke badan ke jingpang badan ke jing sitom haka met ke jongpi kebangan yo ban duai na menta ke jongpi haka tu ke jaka ke fishong ke bo blai unda yo ban pen kia ya fi haka ne kapor ngin duai ye ke jing pen kia ke jong blai na kwa ban ong fi ke jing pen kia ke de ke jong blai ken mau wat ai ke buram sheki dawai wat ai ke buram show breu hau pi yo kia namar pitiep ka jing pen kia ka dei ka jong Jisu unong pen kia ajongi udai try jongi bo ulong ro u Jesus Christ ubadai hok ban yo ka buram ya ka bangi dai hok ban ai shu ka buram ha ka ne ka por ngin duai ya ka jing pen kia ajo blai ba pin pediang ya ka ha ka ne ka por dengan ngek na pedeng jong pi don jing pang jer ho Pidon jingpang dap syadam, pidon jingpang hakimat jong pidon ke jingpang yap shiliang, pidon ke jingpang su, pidon ke jingpang badon mau kelai ke jong pidon jingpang kthakli, pidon ke taga jingpang kthamet jong kiba bun ki jingpang badon ada khotmet jong kiba don na pedeng jong badon jingpang shini, ki badon na pedeng jong badon jingpang BP habun rukom ki jingpang jong pi don haga de khot met jong te haga ne kapor ba menta ngin duai na menta jong baga jingpan khia ajo blai pin pediang ye ka bat pin yo mat ke jingpan khia ka jong blai lade pingai don em ka bamla hau blai nga tenga ong ye pi om don te ka bamla hau blai jong barok kalong kebala hau belai ne ke ketien jong belai kam de ke bathok kam de ke bersyukur Lukas khat pralanong na khot ke ba ar phun yaw hau breu long bamla hau belai te barok kilong ke bala haleluya ngek ha kane ke por pin yo pediang ke jing pen khia ka jong belai te shua ka bangan duai na menta ke jong pi ke badon ke jing pang ke jing sitom ngaha kene ke por ba menta ngamla ban klet ngai ku belai pi nado kilong kpa kilong kemi ki kon samla ki kentation rang way barok jong kene ke por ha ke kerteng ke baem ke badan ka bor ke jong try jing belong Jesus Christ ngai ku belai e je fi nga pediang e je fi nga pediang singo bahai fi de ke jing e ke jong try de ke jing e ke jong belai ha kene ke por ba menta ngai yo weri pi to shimentalang ha kene ke por ha ke jing duai lang bangin duai na menta jong ki bapang bat ke basitom bat utrai unyo ban pen khia efi ha ke ne kapor ke ba kenta ha ka tu ka jaka ka ba pishong ha ka tu ka jaka ka fidon ublai udon hangtu u Jisu don hangtu hi u Jisu upan khia efi lade pingai hangtu hi u Jisu upan khia efi Yeshua ka bangan duai menta jong tongin ya shashkor bat tongin ya snap ya ka ktien ke jok belai ka belengkot ha ka ne kapor namar ka ktien jok belai ka pen shisha ya ka ai ka bangingai ka pen shisha ka ktien jok belai ka keren yang kene ka ktien jok belai ka dei ka bo belai keren yang bat kene ka ktien ke jok belai pitiep nam kalong ka baem bat ka badan ka bor ka ba pitiep ka bangi tiep kalong ka ktien ke jok try kalong ka ba koridor shisha kalong ka jingmen to yang kalong ka jingmen to ye fi te tungin ye puli ha kene ka por ba menta la de pidon bible jeka syong jong pi shim ka bible jong pi shim mentalang bat nga ne ka por ban ye puli lang bat nga ka ktien jong belai ka banga kwa ban puli ha kene ka por ka bekenta kata ka dei Petros ka beningkong ar lanong nakhot ka ba ar phusau ki kintin ki ba ongkum ne ubadala dehi ula ba no ikipop jongi haka met jong halor kata kading hakaba layap no sya kita kipop ngin yo im sya ka hok uba
da ke jing jingam snam jengo ulapan kia ya fi kene ktien jo blai ke keren kene ke por kene ke ktien ke jo blai ke ya thu lupa ai pi kene ke por kene ke ktien ke jo blai ka ong ye pi ki ba pang ke ba shitom ubada ke jing jingam snam jengo ha kene ke por un pen kia ya pi ngai nyam un pen kia ya fi ublai uyo i ya pi don jing pang ji shitom ublai utip ya pi don jing pang ji shitom ublai utip ya pi kuak ban kia no pi kuak ban nang no utip ya pi tikawai nga ong ya pi lasdin u halor kading pena kesnam ke bala play na lum kalbari kene kesnam ke jong jisu kesnam ke bakuat kesnam ke bakantang tam kesnam ke baim bat kesnam ke badan kabor ha kesnam jong jisu la map ekipop jong fi ha kesnam jong jisu la sait la pen khot ya fi ha kesnam jong jisu la pen em ya fi ha kesnam jong jisu la pen khia ai ka jing mot jing perkhat jong fi ha kesnam jong jisu la pen khia ai ka jing pang jing stom at khat met jong fi ha ka por ka bekanta ha kesnam jong jisu ki kamba ya jong blai kin jia ha ka jing em jong fi ha kesnam jong jisu la pelai lot ya fi ha kesnam jong jisu la pelai ya fi na ka jing long merau jong setan ngi merau jong ka pop ki merau jong ka pertai ha kesnam jong jisu la pelai lot ya fi lang ba da kesnam ka jong jisu pin yok long ki khon jong ka baning pin yok long ki khon ka jong blai ha kesnam ka jong jisu haleluya ka ktien jong blai ka keren ngi Isaya san pulai de khot ke basan ken mau ne ktien jong blai ka keren yang ai pi han roi lapen mong ya une namar ke jing rengkang ke jonge lapen lowat ya o namar ke jing le bam hok ke jonge ka jing pen sitom ka jing sup jonge ka long halor jongo badda kata ka snam ke ba jingem badda ka jing jingem snam ka jongo ong ka ktien jong blai kala pen kya ya pi ka de ka por pin yo mat ki kamba ka jong blai pin yo mat ke jing pen kya met bat men sim pin yo mat ke jing pen kya met bat men sim pediang eka hakan ke kanta pediang de ka bangai da ka jing jingem snam jisu on pen kya e pi ni duai ke ne ka por ka jing duai ka long ya ka jing pen kya de ka snam jisu ya ka jing pen kya kanu ka jing pang badan de khat mat jong pi kidu ka jing pang badan de khat mat ka jong pi ha ka ne ka por la de pi ngai baga ka snam nu jisu kan tap ya pi bat ka jing jingam snam jisu on pen kya ya pi ubada ka snam ka jing ha ka ne ka por kan tap ya pi pin yo mat ki kamba jong lai pin yo i ki kamba ki jong lai pin yo i ki kam ki ba krau ki jong tra ye ke be pai ba ki babun ki i ki kamba jong lai ki sngau phala tungin ya puli kata na gospel jong Matius khat san lanong na khat ka balai pe wai ka ktien jong lai bat ka ktien jong lai ka krenengi ka ktien jong lai ka ong ngai pi u pai ba babun u sngau phala kat ba ki tang ki pai ba ki sngau phala haba ki yo i ki bam nang kren ba ki da kren bagi kenriang ro ki bril ki badon ha ka jing kenriang ro ki da yok khia ki badon jing pang kenriang ro ki yok khia ki bad ko ro ba ki da yai no ki mat la ro ki da yok i ki kamba ki ba krau jong blai kene ka jing trai ka jong blai haduk mentah keempat sangat ki kamba ki jong blai ki empat kot ken mau ko ken man ki para ko ki long kpa ki long kemi ko ki kon samla wat du jingkermen ni ka jing pen khia wat du jingkermen ni ka jing pen khia jong blai kane ke kamba jong blai ye ka ba nadu men shua ulek ki kamba pat haduk men tau blai dang lek ki kamba ki empat kot ki kamba ke jong blai u blai dang yai trai u blai dang yai pen khia e ki breu u blai dang yai lek ki kamba a ki breu dengan ong ye fi ha kane ka por ka menta hawa pi pang hawa pi shitom wat sngau du jingkermen pi du kita ki jing pen khia nga ong e pi u blai jengi ula ban pen khia e pi baik kinong sumar kilak ban ong ye pi
dan jingkermen syuk ba pin kia. Dan lenti syuk pin kia. Dan lat syuk ba pin kia. Dan dawai syuk ban ai pi pin yok kia. Ngaong ipi don ka dawai ke bakrau. Ka don ka dawai ke balak pen kia ipi. Kata ka di ka snam jong Jisu. Bat ka kerteng ke jong Jisu. Bat u blai jong i. Haka bor ka jong blai. Ka don em ka bamlak. Haka bor ka jong Jisu. Haka bor ka jong try. Haka bor ka jong blai jong i. Ka don em ka bamlak. Hallelujah. Ka don em ka bamlak. Ngaong ipi. Dan ka bamlak. Hau blai jong i te. Barok kilong ki balak. Lada pim ngai. Tu ye puli naga ketien ke jong blai. Naga gospel jong Lukas. Kat pralanong dekat ke baar punyau. Lada haki briu kilong ki bamlak. Hau blai te. Barok. Hallelujah. Barok kilong ki balak. Hau blai. Pidon jing pang haga ni kapor. Pidon ka jing stom ka dekat met jong pi. Pisngau jenjar ka jing pang jong pi. Pisngau jenjar mensim ni ka jing stom ka jong pi. Pisngau kuslai ka jing pang ka jong pi. Pisngau kurmar jing mut ka jing pang jing stom ka jong pi. Pi dan jing hun haga mensim jong pi. Dan jing suk haga jing em ka jong pi. Haga ni kapor. Ngait bau Jisu. Ngait bau Jisu. Unle isnai ya pi. Daga jingait ka jong pi. Ublai unle ki kabak. Haga jing em jong pi. Ngaya wer pi ni kapor. Syang aja ka syang jong pi. Shim mentalang bat nga. Ya duai lang bat nga. Haga tu ka jaga ka fi syang. Ublai unle ban pen kia ya pi. Pi don ka jaga tia jong pi. Pi tia bang. Utrain lek ban kata ya fi. Utrain serpa ya fi. Utrain pen kia ya fi. Haga ni kapor ke bakenta. Don na prenyo piru badan ke batia pang hapo hospital ro. Haga ni kapor. Daga jinget ke jong pi. Utrain pen kia ya fi. Haga ni kapor ke bakenta. Ya duai lang bat nga haga ni kapor. Hallelujah. Oh Jisu jonga. Belai jonga. But lem ni ke jing duai jonga haga ni kapor ke bakenta. But lem ni ke jing duai jonga ni kapor ke bakenta. But lem hadin kata ngine duai namata ke jong pi. But ini jing duai ke jonga. Ang try Jisu ngawan na kamat jome. Ngayo iya la di try. Ubadan ka jing pang jing stom ada khat met jonga. Shisha ablay jonga. Mewan chini ka pertai. Nagabanta jonga ubapang ba sitam. Nagabanta jonga ubapop. Bangan kala ka bamot. Bameyo ban pen kia ya nga. Kameyo ban pen im ya nga. Kene ka por. Ya rap Jisu ya nga. Ngan kala bamot. Nakipop jonga. Nakajing rengkang ke jonga. Nakajing bam hok ke jonga. Map ya nga belai. Naduk menta try. Ngan pediang eme haka jing em jonga. Kakti jo me haka nika por ke bakenta. Me kta ide khot met jonga. Kene ka met jonga. Daga kti belai jo me thau. Daga sang kti jo me sain dur. Dei me penlong. Kene ka met jonga. Kene ka mensim ke banga ring ke banga tan le air. Dei me persat mensim ablai. Try nga kwa. Bat nga sliang. Nga da terang. Bagani ka met jonga. Bangan yok ka met ke bakia ke bakoy. Nga pediang ka snam jo me Jisu. Tak bagani ka met jonga. Baka met jonga. Nga nget ya kene ka por. Ngan yok pediang ro. Ka jing pen kia. Da ka jing jingam snam jong me. Nga la kia akane ka kenta. Nga la kia akane ka por. Bamenta. Belai jonga. Ya rap ya nga. Nganang ban ai ka do anut syame. Nganang ban ai ka mensim syame. Nganang ban ai ka jing em jonga syame. Try na do mentangan kia. Ngala rai bat ngala kut jing mot. Ban syakri me. Ban kok ngo ye me. Ban le ikata kaman ke jong me. Jisu bat skam ya nga. Bat skam ka do anut jonga. Bat skam ka mensim jonga. Bat skam ka jing sngaw thuk jonga. Bat skam ka jing em jonga. Panganang ban em ka jing em. Kau pen sngaw bahai ka man jong me. Kau pen sngaw bahai me ablay. Try Jisu. Hame nga IT lot. Hame nga syangi alot. Hagade ka meet ka bakenta. Hagade ka por ka bakenta. Atry. Ngalayo sngaw. Kajing pen kia jong me. Mela kta ya nga. Mela pen kia ya nga. Kerteng Jisu nga duay. Nga ngait na pedeng jong pi. Pila shim benta bat nga hagade ka por. Haga jing duay.
bat hagan ke por ngan duai ni menta ka jong phi phila phiru phila ban duai hagan no ka jing sio chairman sim jong phi ban duai ni ka por bat ngan duai menta jong phi bu try pen khia e phi twin duai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Rama sokoroba kayanda rabashande, hallelujah. Try nga duai mataki bapang bashitam ko try. Blay me i ko try Jesus be. Kis ngaw jinjar ki kuslai kis ngaw si ki jinjar man sim ki kurmar jingmot ba kanika jingpang jingstam ba ban ben ka khat met jong ki kanika kanta ko try. Nga nget kanika pot a blay jonga haga to ka jaka ka baki don ko try. Haga to ka jaka ka baki don a blay be e jonga nga nget ko try mela pentap iki ko try mela penjau de ko snam ga jome hakare khatmet jungki kane kenta belai jonga kane ka jingpang bat kane ka jingstam ke belai ben kane khatmet jungki kane kenta kane duai ablai hakare kertang jong jisu belai jonga banasat nga duai nga beno kane ka jingpang nga beno ka jingstam kane khatmet jungki try kano kane ka jingpang badan khatmet jungki kane kenta kane duai ablai hakare kertang jong jisu belai jonga banasat nga duai nga beno kane ka jingpang nga shot kane ka jingpang kom they can make and lendo Jesus dan kesnam me jisu kelatap eki belai jonga asnam jeme ko try kelatap eki belai jonga hallelujah baga snam jeme kelatap eki ngangai baga ke kecien jeme ko angko try daga jingjingem snam jeme jisu lapan khia eki ngangai ekane ke por ke bekenta try daga jingjingem snam jeme jisu lapan khia ko try hakane ke por ke bekenta ablai ken yo snyau ka jingta ka jome ken yo snyau ka bor ba pala ka jome ken yo snyau ka bor ba pala ka jome hallelujah ken yo snyau ka bor ka jingta ka jome ken yo snyau ka bor blai ka jome ken yo snyau ka try ka bor ka jome try jisu banana snat ka bor ka jing pankya ka bor ka jing pala ka bor ka jing panem ka kenta ka yo snyau ka hallelujah oh blai jonga hallelujah blai Jehovah blai ba krabor blai badan bor try nga IT ki por ka badang sa ame priang ka berom shemi ablai kateng jisu ngi duwa ngi pan amen amen ko kilong kapa kilong kami ki konsamla kan tebat shanrang ki badon ha ka jingpang jingstam ha ka por ngalayok ban Krisyan ye fi bat ngalayarap ye fi de ka jing duwai habang iwan ha oblay ngipan ka jingpan kiang ka tongej habang ipan pinyok pediang ketien jo blay ka kerana gospel jong Matius henyau de khot ka banyau to pan to an sai wat ton se sham pi pan ublen ai fi pi wat pi sham pi pan ka jingpan kiang ublen ai fi ka jingpan kiang pi wat ka jingpan kiang pin sham ka jingpan kiang ublay jengi uday nong pan kiang so chi sen ong fi how pi kiang ai shu blay ka buram wat ai ka buram sho breu wat ai ka buram shaki dawai ai ka buram sho blay ka buram ka dai ka jong ublay om dai hok ban yo manu ka buram ubadai hok ban yo ka buram tang ublay hi tang ujisu ken mau ublen ker khoi fi namata ka buram jugo amen.